Myntri uba dei peit ïa ka tnat Revenue and Disaster Management u Bah Kyrmen Shylla, ryngkat bad u dkhot ka kynhun myntri u Bah A L Hek, ki la leit ïuh kjat sha West Jaintia Hills District hynnin ka sngi ban pynlong ka jingïalang bishar bniah ha kaba ïadei bad ka mat ka jingwan hap shop ki bor mariang ha Ri Lum Jaintia. Ha kane ka jingïalang u Bah Kyrmen Shylla u la ban jur ba ki tnat ba dei khmih ki dei ban trei mardor ha ka por ba don ka jingwan ling shop ki bor mariang ha ka jaka ban ap ïa ki kynhun ai jingïarap ba kin wan tuklar. Ki Deputy Commissioner jong ka East bad West Jaintia Hills ki la ai katto katne ki kaiphod halor ka jingwan ling shop ki bor mariang kiba la jia dang shen ha kine ki thaiñ. Maybe disaster management has to pay and then do, you know, repairing for this bridge, or maybe the PWD, or maybe the MGNREGA. So many confusion. Sometimes we, though I am as a minister here, I will reveal this in front of you that sometimes we got confused with all of this. U Lampha